middle comment. Terus hantam इससे ज़्यादा पता नहीं था ठीक है बंद कर ठीक है ठीक है चाहे तो वो ठीक है ठीक है सर हम लोग को पता नहीं ना जब आए ना police came and then maybe so that is why we are coming from the locality just only to explain you I'm sorry sir keep me पता नहीं people from ठीक है आप लोग अभी समझ लो Gikun ki hajar kahi masora hakasniu blai klemi benyat pahara hakle ki jaka jungokai kamtam hasilinter kesurok na maukdok hadu sora penpentrikam yaki mana jong kahima sora tourism committee naga benta banwanra ya khoi kesuba bergejing penne pensa ya kamariang kabai ithiang jong kathan panna kintiu yaki kam jungokai kabayai ne nang haga arsantarik unaitung kahima sora tourism committee kadapin bena ya santadi ki mana ki bakongsan penpinne ya kejing internet kamariang hakathan sora berkawai ni kini ki mana kalong balakhang ya ki nongwan kai benabar bakin ya wan shed jing shed ya bam khana ya bam ya di shlum shawa badu kejing khang ban bret pathali ki nyut ki nyer bagi jabo ki jaban baki wanra shigirut ki kyar jong kathan khamtam hakirut surok nadu mau kudok hadu sora yakini gimana lapin mi halor ke jingshem babun kinongwan kai om baro kilawan ceka thain wan pinjabo ya kamariang dakaba bread pathar ya kibilor ki plastic ki songjing bam bat kiwe ki jabo hajan baro ki caka shangkai bat hakirut surok na maukdok hadu sora kabalak pin ijli bat pin sniudur ya kamariang hakathan kahima sora tourism committee balakli dos im khna miramdors im kana lum kerki ya kejing lang halor ni kabinta bada kawai kejing mud kilarai ban bu no ya kejing perking ni kimana balas dang tri kam mardor hagas ni ublei ki volunteer ka hima kinthuk na du ki riurang ba bat ki samla klemi banyat pahara hakeleng ki jaka jungokai bat pulut khambun kapor hasurok na maukdok hadu sora ban khang ya kejing ya shed jing shed harut surok jing ya bam khana jing ya shong di kiat bat kiwe kakin hun kalakaran root eki kintin ki bajai jai shaki nongwan kai ban pin sothu eki halor ka jingkardor ka mariang ban bakin burom ru ya ka saudong saukun dak basange chisundon ban pret pathar eki jabo japan kilabatai eki mana balabu dak hima bakin thup eki jing batha bakin nongwan kai ha baki wan rung sha sora ki deiru ban ra eki plasong eki jabo japan khnang bakin lumkin lang eki jabo baki pinmi bat bakin ra pat eki kini gi volunteer gila batai shairu ye ki nongwan kai halor kamana balakhang ban penlong jaka samit ni camping harut ki sorok ban jaka jungo kai lat no tang hagi jaka bala ithu nolor ka jing batha bagi nongwan kai baki kwa ban let kai ni trekking shakinu kinu ki jaka jungo kai kiri ban shim ye ki local guide nolor kamana ban pelat kubor pathar klem de yo jingbit naga hima sora borobor ngi ong hiba ni kwa ye jing itnat jong kamariang Nrai mentapat ngi iba sibun ba kijing jabo pindaya lil nangte nadu khamtam mangile na kathan mo kodok adu sora te pinyu iba sibun ki jabo ki plastik ki disposal ki bun ba garbage ki bagi bread ki beriu hamadan te kumjur ngi ai ngu yo blei nong bu nong thao nong ma baula ai sai kamariang wa da pedeng kijing slap ru ngiala ban yale katu kat ni ki bentah ka bangila banyak pensultu ya kitu ki beriu ki bawan nabar khantam ya ki tores ki bawan nabar te kaban kong ka jingwan jong ki tores nabar ka jing bread ya kini ki kadai nak bentah ka jing ban ka jing jabo jong ka lenter jong ka surok brok away wat khantam ya kitu ki spot lani kitu ki tores spot ki bangi ong mo ki ba ka provision kamdon se kim dalong popular te kilong ki jaka ki ba kham kunja ki ba ngim dala ban lek re ha kan ka jing lek kani program bang lek mangi mentang lala ban lek kan di baro te kamen kong kalong ban pen itnat di kamariang namar fi borobor ngi ju ekran yo ka jing itnat jong kamariang re lada kini ki tores lada ki wan man kapur
ada kiyoi ka jing jabo jong ka mariang kemut kinuman syu jing du nong kada yanu kada yangi hi ka than sora te nama ta kadang ni songu ro yo siem bul aya kan ka benta na ka benta jongi bangin le man penku ya kan ka jaka wat wan mana ru ya kitu ki wan nabar baginum le kan ni bat habangi mana ya kiru ngi kemkran ki de ki tien ki ba penmong ya kin rengi kran ki de tien ka ba da ka ba ngi pedang so ba ya ki ba lemba ka jing ya sutu jingmut te bat ka baar bat kalong hi da ka jing wanra jung kini ya ka baam ka di ha kan ni ka jaka ka jong ni kalong kumba pendu no ya ka kamai ka kaji jong ni khamtam me nam ta kitu ki restoran nam ta kitu ki dukan sia dukan ja ki ba don ha lenter jong ni ka tan jong ka sora jong ni te khenang ban yadai ka taru ngi mana khenang ya kini nama da ka jing bam wanra jong kini le se kila ban rung ha kitu ki dukan ban yo ban bam ban di bat kan don ru ka jing yo nong nam ta jong kitu ki try dukan le se khamtam kitu ki dukan ki baret ki bapli ki baduk ki ton ki ba supli hang ni hang tai tang ban chu tang ban chu pen kadang ya ki balik bawan te kumju ru ngi lemba jong ka grup ka jong ni kenturu ya kiwe pat ki hima lan kiwe pat ki snong lan kiwe pat ki jaka ki ba nya pertu lang gom pertu lang mengi ka thain sora wal ada nak benta omtang nak benta ka jaka jong ki bat ngi don kam to nam ta ki district jong ni bat kum ki district ru ngi don kam nak benta ka state hi brok away banyo ya ka jingkhu bat ka jing itnat namal mi la tip hi ba kari kasi jong ka de jaka ka bala itnat ba bun ba ki nong komen ki bong ba kari kasi jong kari ka ba syong smai syong rupa te nakataka daw to ai ba ki ni ki bro kin urlong akan ni ka thain ka jong ngiwan kum ki volunteer nakaliang ka hima sora kumbang nai i ka tu ka order jong ka hima sora mata ya ka jing parking bat jing khang no ki ki ba an mata ki ban shat matio haki surok ne haki ta ki jaka ki bam dei ban kum haki wa kum haki ki jaka kum ki park ki kita ki bam ki balas parking ban shat ban tio te nakaliang ka jong i khna sama kalong ba ngin ngap ban yad nya ban pet ya ka tukut ni ki jaka mo ka bagi don kini ki turis te long de ban sim ki ki te ngi kenturu kumju ya ki we khna samla ki ba de jong ki snong ha ka hima sora bat kumju ru mata ki we jaka ka long ka nuksai phi mableng ni nang sedang kan ni mentambut nang ni ka de jing sedang de kumju ru long banginang parking shu ni smart bat longin ajing mot shu kum ya ka hima la ni ki snong ki thau ba kin buk tukut ni ki jaka ki ba bagi turis kilap ban ibam khana la ni bakin la besep ban tiu ni kilap ban hagi ta ki jaka ki bagi la ka hima la ni ka snong ka thak la bu te long nakaliang jonga long ham kalong ka ega bastuna ka ba iba alan long dalam tiangi kalong ka ega ka babha bat ka weru long namata ngi nong snong kumju kalong ka chi kai namata yaki we ki banabar bat kumju du kini ki turis kumju kumuna snong jaga snong sora di ngakarpat ya pi baru ki nosok senang juga senang suara ba baik ni ga jing sedang jungi hari ni si pemerintah long bang layat dan na mau kudak baca suara ter milai i babun ki turis kila long ki shed ki tiu ki bam ki di ha blenti surak tu mo tikai i kapen i ba dan ki bam pikir long ha ka bade bat ka khoi ke suba tiki berat jabo ti kalong ke basosi kan ka ban nalo bak snong sara ka de ka snong ka ba baro bun ki ba jingok kai pertai le ten dai i ba ka jabo no te kalong ka ka basosi kan te kumtahi long karpat ikinok snong jang snong sara ba ke baro kan sedang napi kanuksa ka de napi kinok snong bat ki we kin sabut kan kamtam pen i kanuksa babha ki tores te bas ko yang karpat bakin dan ru ki kum ki bakin sim kiamo naka hima sara bakin bu ikum ki biodegradable but non biodegradable ki dustbin khanang ba ki nyu i kan khanang bakin sok bakin numbret jabo sustai So you can like try to
go to a place like there are so many dhabas and restaurants, you can ask permission from there if you cook there. See, actually, no. This is the we are coming like this is the order for me. We can understand. अभी खाना नहीं खा सकते हैं ना Actually, there are so many restaurants here in Cherrapunji and here and there also. Not so expensive also. So you can go to a restaurant also. Because you see, no? You have seen, no? yes, I remember. Okay, you are not throwing. Okay, you are not throwing, but you should be blamed, no? You see? There are some people who are Okay, okay, आप लोग तो it is not you also, no. There are some people who are careless. आप लोग throwing नहीं तो क्यों? लेकिन Because nowadays so many लोग people क्या बोला? Good for the society. जब पुलिस ने कहा बुलाया आप पुलिस तो मालूम ना पुलिस हम लोग तो लोकेलिटी है Please don't misunderstanding. Okay, we are just one. There are so many restaurants, no, not so. Okay, you please you cooperate with us. कोई बात नहीं